Nga ai ku blay bat nga pedang subhai pi iwe shagani YouTube channel ka jonga ka jing pentemai. Te perlo hagni ko ngadan ke bana sambat pi menta kata ka long ba dada pi laptop subhai pe ni video. Ngi hap ka pop man la ka por bat ngi sha jing et ting ting ngi dwai sha blay bat ngi dwai ru ba ublay un map ingi ya jing palat ke jangi. Henry ngila hap yang hakaju hi kapop people khat ba kumno uble umap yanga habang ala le pop shaba palan kumno ken ngani wa ekjing map pop ke changa omton kajing palat yemenga omton kajing kala ka bumut yanga barlok hakane ko por ngakwa ip iwe bapin long shidam ta sung ba pin pe yakane ka video but pin peru ika haban dukut Hoy pisngo kya kaman sim pisngo do jingkerman ngakarpat chapi sungo ba pe yegani ka video ha bandakut namar ba ngakwa banyarap ipi ro papin laj na ka jing pang sim pin yo yakata ka jing sting ha kaman sim ka jong ngakwa ban ong hapi ba menta ublay dang ye ipi hoy pila lepo pila jingai no u henry ublay dang ye ipi parlo Tila da pidani ka Bible suba phai lang bat nga sha ho saya unang ka ba khat we khat ka ba pra kumno ngan ino yeme Ephraim kumno ngan penlat yeme Israel kumno ngan pelong yeme kum ka Adama kumno ngan bu yeme kum ka Seboim ya ka donu janga lapen kala po janga ya ka jing sung sun ai janga lapen me lang ublay wang ba ngamla pen bu yeme hakajing ngamla pen bu yeme hakading na i yeme ngan le ike ka babha namar ba ngamla pen shitam yeme kani por parlok shipur khan ba pidai imei ne ipa ba pidan ye ikhulung andai te khulung ilawan chakpar thai pi ai jai i pi pun sum i ba pi sumar sukher bhai i bat pi thu khana pi lekai bat pi pulikot lem ru bat ki te andai tai khun jong pi ila kham he bha hagisnam khanyo khapra khanda er post nam janeng ila long tam sneng bat ila long dam riang kita ki khun ki jong pi kila le chang kila le sa hiyeng ki parlok bat teng kila le prasha ru ipi shisha kata kalong kajing pat donut but epilong snusi wala kata ru pimsham la give up pimsham la inano pimsham yala kikun but pikdup but ong namsham la ban inano ipi namar banga I de ipi tikum ta perlo ublay ru I de nga ipi kumba ka kame ka I yala kikun kadup ka piamiki wala kilong kitam sneng kile persya ka Henry kanang I iki kanu shisha ublay bukwau I yengi naba ngilong ki khun shinrang bat ki khun kan thai ki jong ka jingi jo ublay shisha kalong ka babam jukut parlo ipi yanga legit da ublay bat ka jingi ka jong u kalong da ka jing sup ka jingi jong u kalong ba lapan sat khu ingi da ka snam kodor ka jong u shum la inano ipi yanga te parlo ublay ula shimi ki pop janga ba jang pi bat ula bread iki se ki duria ba wala pila le pop kanu sin ru Henry shim la inano ipi ublay unang yi khot ipi ublay unang yi yale na ka banta ka jang pi hoy pisngo si pi pang kaman sim pila duduk no ya ki jing kemen ke jong pi piting ba pile ran ben wan sha ublay wala pila du no ikita ki baro tang na kabanta ka pop ka pila le parlo pas ngoi na ba pitip hane ka por ni thu ipi ba ublay sham la nyaw ikita ki baro ada pikloi man kala ka bamot ada pikloi ben pai shu ublay unang I ingi we usmutanat bangi ngin man pai shala ukupa kumutu ukun sarang aurea
ubala le sarong bola le no na ukpa la le penlut e kaspa ka phau ka jong u ti kumta anda ulawan no shiyeng ukpa smo ya kita kijing le palat ki jong u hendwe le kedup u le pem u kumta ublei smo ya kita ki kijing le ki jong hendwe utrang bala no ngiran phasha ban uwe usamla bad pastor kilayat kai hajan kata ka du ja bad usamla ula on pastor bangala le pop ba kita ki pop ki jonga kila penjat ya kacik em ka jonga ngam la shu ban em kum ba em ki we pat ki krista nambar ba kajing palat ka jonga peji kini kidin kejat ki banga ngayat ki long ken riang bat kajing em jonga ru kalong ken riang kum ni di hamar kum ta kata ko bana kaduriau kala wan bat kala sat no ya kita kidin jat jong uta kena samla bat hamar kum ta hi pastor ula phai u bat ula ong pechene ublei ula sat e hi pop ki jong phi barlo menta phai shu ublei bat pan ma bi e ka phila le to pan ka bo na u bo un pen thmai ka man sim ka jong phi to ai ba la shai ka sngi ngin la pen ka man ni u na ba borish ka tu ni pesungu si u da ka jing le pop ka jongi to ai ba ngin pen ka man ni ublei da ka jing kala bumut ka jongi to ai ba ngin le ik ka ba ba bat ngin jan chu na ka we ka porish ka bai pan parlo kublei shibun ya ka jing e sha ka jong phi ban pe ka ni ka video ban snap kublei shibun to ai ba ublen kur khui phi na ka we ka porish ka bai pan